Thombor nakaslem jong Nongsan Hima. Nongïalam ka Seng Voice of the People Party uba aden mala basayoman. Ula penram juri Kiba Thombor igirkot ka Seng. Ya kani uba aden ula keren ha kabayade ba Jingïakhih takti MLA ka VPP na Maulai constituency uba Bright Starwell mal Biang ha ki pulet ba ki magistrate hanen ka sngi ha ka Jingïakhih ka balapelong da ka VPP hakmat ka shlem trekam ka DC office East Khasi Hills. Ha kabayade ba kani na kalyang u president ka VPP ulaong ba ka Seng kanam Shah jem ya ka jingle don bor jongki patkan pen isu ya ka Jingïakhih ha ka juk ko por uba aden ulaong ba ka VPP kadai ka Seng ka bayeng na ka benta ki pat ba mat ka jella halor ka nongrim banile persya ya ka kambam sam nalor ka tao ni Nongïalam ulaong ru bagila don ki Nongïalam jo ka sarkar MDA 2 iba persyang man sat hok ya ka jingle bam ku ka jongki hendai ka Seng ka ploy bania tai halor ki an ki kanun jong ka luka yukta ban pen pau mano baburi e ki Shah. Nakalyang uba aden ula pakru da ka kubor da ka baong ba ka Seng kan Bteng Biang ya kani ka Jingïakhih hakala smi ublay banwan ka arpu artre ukala lingkot arajar arpu lai ban lap yi ki Shah bat ban rat ding kong ya kambam sam bat ula kenturu yi ki pat ba bagini mi ringkat bat ka Seng ban yeng persya yi kambam man ba ka sarkar ka persyang ban buri. Hi haka bide bat ka ba ka Jingïakhih ba jamanin haka ba nakalyang di bor pang district kila pen ida ka bor ya ki Nongïalam jong ka Voice of the People Party te ka bang adon banong nakalyang ka jong president ba nakalyang ka jong ka party ka lomba Shah jem dali liru ya ka jing Thombor mang ha ka risin chat pa ka jing penon kam ka jong ka sarkar lingba ka district administration ya ka section 144 CRPC kadi ka jing penon kam pakala bat ka bangin sekren kamba bat kani hi kan ploy ni bangin pan klan shishu i Jingïakhih bat ni ko abanong ni ba ka Voice of the People Party kadi ka party ka bayeng damta upai ba bat namta ka jela halo ka nongrim ban ra ka sincha ka khara ka khod ka bomot ka thama persya ka bamsa ngile i bagila sedang don ki jing persyang jong ki Nongïalam ki badan ka sarkar nadu deputy chief minister nadu ki minister bat ki bri ki jengki ki ba persyang ban sai hok dan rei ka ba na kwa ba na ni ka long ba kum ki Nongïalam jo ka party ni long ki ba kloy ban ni debate la ka long bu deputy chief minister len yenu ka ba ki kwa ban penbet ban ya tai ya ka act ya ki rule jo ka lokka yukta bat bakan pau syai kedar manu pa persyang ban buri ya ka Jingïakhih la ka ka bangi ni yeng kum ka party kalong ne ka ba shonghok re kum ka party ka bangi la Seng nongrim ha ka ta nongrim ka bangi monra ya ka sinchar ka khara ka khoi ha ka ta nongrim play God's principle ka bangi ni yeng ka bangi la kren shai bangi nom ala da lele ru ya ka jingle shileng khama ban to no ya ka hok ka jong ki long shong ni khun ban nget pen khlai bat kalong ka basngu thamona bat nget ki pai ba ki badan yo bor perkhat ki basngu tho ha ba ki bisha ki pension nongrim ki pension dor ya ka jing persyang ban pensyai la kalong na kalyang jo deputy chief minister len la kalyang minister ki badan hapo kani ka sarkar MDA 2 kanan pen pau ya ki jing tumu bari ya ki jing saida ka ji ki ba ki jing tumu ka basni ka ba ki don ki kren u deputy chief minister open pau ba bali don kamban thung de ki serving officer namala da thung de retired kinum sa kinum ting de sarkar ken le ke ka ki le but ka ba ki serving officer ken le kin hapan le ke ka ba sarkar ka kwa nomor serving officer undan ting de sarkar retired officer unum ting ha Jingïakhih ka an ka de banong bi ka ba sha badi ban thung ya kini ki inquiry officer lani ki prosecuting officer ki bri ki la shong thai namar kim don kanu ko jingte ni kho yaki ndekani kala na pausha ya ka but ka bari ka jongki batu ka jingpin pa ba ka de ka jingle bakla kumno pin on ba kan de ka jingle bakla pla le bakla bat pin wen yikiru persya ya ka kendona
nomla pan persan dalili ruya te namar ka takaraw nakalian ka jingi kum ka party nin pen khlai ni ga ni Jingïakhih nin sedang biang ngamondi ban ni ko manong ya sarkar wanung klep bo pai ba jungari udon dekat ban ni o pai ba jungari uyi ya ka jingtmu ko sngur ka ni kan kum ke nonglam bagi ni ko ni ga thama pasha ka pamsa but namar kata ka Jingïakhih ka jing kan Bteng naru ka simonde but lingba kani ga kentu ki pai ba bagi mi syakmat ban senrani ke nonglam juga parti ban pi bau pai ba hakani kari ukwa ban pendu ya ka pamsa minum ala talili we bakin papa imiao bakin pasang kan ya da ya kan ka pamsa bat nim kwa da lili we banin kanram din hakani ka thama ka ji pasha ka pamsa kani ka no khobor ka ba nagalen ka party ni kwa bat kumbu nonglam jong voice of the people party ngada kentu jori ki pai ba bakin mi renti namala rangin mak ban job hakani ka thama ka ji pasha ka pamsa kandon ke jima ke makrab ya ke jelah ke ji dai namar ka takarang nin priang ya gini ki persang ban penthami pat ba jong gini ki Nongïalam ki ba persang ban penthami ladki kwa shisha bo pai ba on tip ya ke shisha sa hisien ke voice of the people party ka khot ya ke jinga pai pai ba ya gini ki Nongïalam jong ke NPP lani hinu ki bedan ni ke party bagin wan chmat ni ne kren bin pa bin line ya ke ak bagi ki rule ki badan hapo ke lokal yukta ban pri la ka de ke jing pakla ka jing bagi shipping hi lani la ga de ke jing shisha kat kum ka kanon ai ban ni kwaru kindian ban kentho ya ke jing kren ka jong u deputy chief minister u bala kren klung khna ka kardan ka jong u deputy chief minister banon ba kita ki langot ke officer de se ki la bande ki bahi ki ba sen ki jong ka voice of the people party na kwa banong de ka Shah you deputy chief minister palada ka dei ba uta u officer u dei u bayi u basen jong u deputy chief minister nin shin ya ka lat kan ti ban ya da ya ka ho ka jong ninum yenu ye ki officer nama ka thong ka jing klong ban yanam ala ba ka sarkar kan pen ya ka por badru bangi kwa bangin kren khamba hakini ki singi ki Jingïakhih nin pen shai khamba ki pai ba ya ka jing pen ibor ba ka jing Thombor jing ko sarkar te kum ka risin sha pai ba ya kentu ki pai ba bangin pen ya ka bor ka jing pai ba bangin mi renti ba ka jimi ka jing ka mungil ong nadu ka sing pasang kalong ka Jingïakhih ka ba jai ka Jingïakhih ka ba namdon kono ka jing klumar kumba la de banyaki hakini ki panai la de sekoi kemat ka banga kwa ban hakini ka por kolong haba his ngapa ya ka jing penchai je kini ki minister ki bran po ke MD2 ki peni ba ka jing thung ya kini ki officer kolong bia bali ki penal kam ya ka kintin bia hakini syakam de ka bia kam don kono ka jing pensang haka at banong ba ka de jing bia leki bu khlang ya ka kintin bia ka daw bro kolong balar ka jing thung ya kini ki officer kolong ka bia kapeni ba kata ke investigation process lani kata ka procedure ka investigate ki kanong bia kan yap no kata ke investigation ka bakila de bat ki kambaro ka ba lale de ki officer kan yap no namar bli ke jithum jo ki kanong bia ninum ala ta le we ban panha hak ta ka kardan ba ke jithum ki officer kanong bia ni khol ban penrun bia ki ban ana bakin pendek ka kum ka den ka bakiki Jingïakhih ka ban pi tanya ka sur ka jo pai ba utawa na ka ni ka sarkar pa ka di ban pendum biang ya kini ki officer ki bakala wai bakin dondu ka Jingïakhih ha ka bli ba ka Jingïakhih ki samla puli ha ka jingfu jo ka sarkar ban penlong ya ka CUET ya ki undergraduate student ka Seng la shim khai ni ka pen kre ka jingtho ban tho sha ka sarkar ban kli hadu ka no ka sarkar ka pen kre ya ki testing center nakamta ke undergraduate student bala ka sarkar kampala ka Seng kan tawa bakin pala pan petrikam ye ka CUET nan taki undergraduate student nawar kan ni kan tajur ki samla ka jing ba ni tip sha ba bon ni ki samla jing tandap ye ka class 12 kin drop out ye ka jing puri ka jing ki
kinamla banle ban tho iki exam ki test ki siwi ba ki jala lingba gani ko khobor na karpa ki pat ba bala kintu jur yang ni yeng hagani ka thama yang ni ya rangkat klem jing sheti iki ta ki jipni bo jur sokar da glinti ka bajai jai ban job ya ka thama hagani ki jing le